Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Achik National Movement ki la sdang ban mih madan ban hikai ïa ki paidbah kumno bad ïano dei ban jied ïa ki nongïalam ha ka election ban wan. U Bah Lamphrang Kharbani u la ong dei ban kiar na ka jingshah pynbieit da ka pisa, hynrei dei ban jied ïa u nongïalam u ban tei ïa ka lawei jong ka jaitbynriew, khamtam lei lei ïa ka lawei jong ki khun samla jong kane ka juk. La dei MDC bad MP, ngi dei kum ki nongshong shnong, ngi dei ban don ïa ka thong ban shim ïa ka sienjam ban tei ïa ka lawei jong ka jylla Meghalaya. Ka jingjied ïa ki nongmihkhmat kiba ïeit ri ka long kaba donkam haduh katta katta. Ym ba ngi shu jied da ka jingsngew. Ym ba ngi shu jied ba o se ïa nga i ai pisa. Phi, ngim dei ban pynmlien ban phah shim dorbar thaw aiñ ïa uto ba ai pisa. Namar um don por shuh ban kren ïa ki mat ki jura jaitbynriew, namar balei u hap 5 snem, pyrkhat phi, 5 snem u hap pynmih shuwa kito ki jingmut. Bad lada ngi shim pisa lypa, ka long thik kumba ngi la die lypa ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla Meghalaya. Bad ngi dei ban ïoh ïa ki nongmihkhmat kiba ïeit jaitbynriew, ïa ki nongmihkhmat kiba don ka thong, bad ïa ki nongmihkhmat kiba ïohi jngai.